Khublei paralok shisien ba kdiang sngewbha ïa phi baroh. Te paralok nga kwah ban ïasam bad phi shaphang hynñiew tylli ki daw ba ngin buh ïa ka sngi ba hynñiew ka Sabbaton. Kaba nyngkong, U Blei u la kyrkhu ïa ka sngi ba hynñiew bad u la pynkyntang khuid ïa ka bad u la shong sngi ha ka sngi kaba hynñiew ba khot ka Sabbaton. Bad naduh ka por kaba u la thaw ïa ka pyrthei. Phai bad nga sha Genesis ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 3. U Blei u la kyrkhu ïa kata kaba hynñiew ka sngi bad u la kyntang khuid ïa ka naba ha kane ka sngi u la shong sngi na ka kam jong u baroh ïa kaba U Blei u la lah pynlong bad thaw. Ba ar, ngin buh ïa ka Sabbaton ha bneng ruh. Tang hangne ha khyndew, hynrei ha bneng ruh ïa ka Sabbaton ngin sumar. Isaïah ka lynnong ba 66 dkhot kaba 23. Te kan jia ruh ba na uwei u nai thymmai haduh uwei pat, bad na kawei ka Sabbaton haduh kawei pat, ka dor baroh kan wan ban mane ha khmat jong nga, ong U Trai. Ba baroh naduh mynta bad haduh ki sngi kiba khatduh ruh ngin mane ïa U Trai. Kaba lai, U Jisu u la sumar ïa ka Sabbaton. Haba u wan sha kane ka pyrthei, U Jisu u la sumar ïa ka Sabbaton. Lukas ka lynnong kaba 4 dkhot kaba 16. U la wan ruh ha Nazareth ha kaba u la pynsan pynrangbah ïa u. Te u la leit rung kumba u la ju leh ha ka sngi Sabbaton ha ka synagog bad u la ïeng joit bad pule. U Jisu u la pyni ïa ngi ka nuksa katba u wan sha kane ka pyrthei ba ngi ruh ngi lah, ngi dei ban sumar ïa ka sngi Sabbaton, ka sngi kaba hynñiew. Kaba saw, U Jisu u long U Trai ka Sabbaton. Mathaios ka lynnong kaba 12 ka dkhot kaba 8. Naba U Khun u briew u long U Trai ka Sabbaton. Kaba san, ki nongbud U Jisu ki sumar ïa ka Sabbaton. Katno ka long kaba sngewtynnat ba ki nongbud ki jong U Jisu ki sumar ïa ka sngi Sabbaton. Ki ïalap ba kumno U Blei u la ïeit ïa ngi, kumno U Blei u long u nongpynim u jong ngi, u nongthaw, u nongpynlong u jong ngi. Kam Apostol ka lynnong kaba 13 dkhot kaba 42 haduh 44. Te katba ki ïa mih noh, ki la ïa kyrpad ba yn ïoh ïalap ha ki ïa kine ki ktien ha ka sngi Sabbaton kaba bud. Te haba la pynwai noh ïa kata ka jingïaseng synagog, shibun ki Jiw bad kiba la kylla niam kiba riewblei ki la ïabud ïa u Paul bad ïa u Barnabas, kiba haba ki ïakren la kyntu ïa ki ban ïaineh ha ka jingaiei jong U Blei. Ha ka sngi Sabbaton kaba bud la jan baroh ki shnong ki la ïalang ban ïohsngew ïa ka ktien U Blei. Kaba hynriew, ka sngi ba hynñiew ka Sabbaton ym shym la sahnarphna ha diengphna kum ka Sabbaton ka jingkñia. Kolosai ka lynnong kaba 2 dkhot kaba 14. Ba la lah pyndam noh ïa ka kot jingkular ba la thoh ha ki niam ki rukom, kaba la ïaleh pyrshah ïa ngi, ba la long pyrshah, bad u la weng noh ruh ïa ka, u da sahnar ïa ka ha ka diengphna. Kane ka dkhot shisha ngi i ba U Blei um shym la wan ban pyndam ïa ka Sabbaton, hynrei u la sahnarphna ïa ki niam ki rukom kiba ngi mynta ngim la leh, kum ka jingkñia, kum ka jingot sher. Jisu u la wan sha kane ka pyrthei ban pynskhem ïa ki hukum bad u la pyndam noh kine ki jingïaleh niam, ki jingïaleh rukom. Ba hynñiew, phi ïeit ïa U Blei bad phi kwah ban sumar ïa ki hukum ki jong u. Ïoannis ka lynnong ba 14, 15. Lada phi ïeit ïa nga, to sumar ïa ki hukum jong nga. U Blei u ong, lada phi ïeit ïa nga, to sumar ïa ki hukum ki jong nga. Jingpynpaw ka lynnong kaba 22 dkhot kaba 14. Shu kita kiba la sait ïa la ki jaiñkup ba kin ïoh ha ka hok ban wan sha uta u dieng ka jingim, bad kin ïoh leit bsut da kita ki khyrdop sha kata ka nongbah. Suk uta uba sumar ïa ki hukum U Blei ba kin ïoh wan sha uta u dieng jong ka jingim, ba kin ïoh ban leit bsut sha kata ka khyrdop ka nongbah kaba long ka hima ki bneng. Long nga bad phi, to ngin ïa long kita ki briew kiba sumar ïa ki hukum ki jong U Blei. Ngin ïa long kita ki briew kiba kloi ban peit ïa ka ktien ka jong U Blei kaba u la ai ïa ngi ïa ka Baibl. Te paralok, khublei shibun sa shisien pat ngin sa ïakynduh pat bad phi, bad U Blei un ryngkat lem bad phi iwei pa iwei.